Ki kam ki jam kiba u Bah Ardent u la leh mynta ki la sdang ban rung shai hapoh ki tyndong shkor jong ki Khasi jong ngi babun hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Ha kaba babun ki briew kiba jngai katno katno ruh kiba dei na shapoh nongkyndong kynshot ki la wan ban poi lut hapoh kata ka Additional Secretariat ha kaba i Bah Ardent i la shong sha jingit kum shi bynta ban pyrshah ïa ka sorkar halor kata ka mat reservation policy. Kumta wat ine i bah iba duna ïa ka dkhot met jong i, iba anna bad ibym lah shuh ban ïaid, i dang poi thik thik hapoh kata ka jaka ha kaba u Bah Ardent u la shong sha jingit. Ine i bah da ka jingsngewlem, da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewsynei ïa u Bah Ardent uba la ïakhih pyrshah na bynta ka jaitbynriew. Ine i bah wat hadien ba im lah shuh ban ïaid, hynrei thik thik i dang lah ban poi hapoh kata ka jaka kum shi bynta ban leit ai mynsiem ïa i Bah Ardent iba ïakhun met bad mynsiem ban pynbha ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Kumta kane ka video ha kaba une uwei u briew uba anna ubym lah shuh ban ïaid u la poi hapoh kata ka jaka ba shong i Bah Ardent, ka la saphriang viral bad ki paidbah ki la ïa ong ba U Blei u la leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te na ka liang jong phi ki paidbah phi don aïu ban ong halor ka jinglah jong ine iwei i briew iba anna ban ïakynduh thik thik ïa i Bah Ardent hapoh kata ka jaka ba don i Bah Ardent? Sa ïa comment hapoh jong kane ka video.